Raja Raghuvanshi udah beriu bela syapanyam hagi beriu ki bela thong pisa da ka kurem jong u ka sonam Raghuvanshi hajan ka shad way saudong sora East Khasi Hills haka apply trek u jemang arjap san. Ya ka media bela pot jong u lalap dagi pulen haka artereng u jiliu arjap san bela bret po karyat pa hajan kete ka shad. Kani ke jingja raja ka por baki shijur ki wan ban pulut por tang arngun ha kani ke jilla hadien bala debit ho ha indoor. Ka long yeng long sem jong raja kala dabda ka jingkemen haba ka kurem jong u men u raja u sachin kala kha di kun shenrang pat kumta kila jer kerteng ya ite khulung da u raja namar kidan ke jingen bala kha biang u raja ha ka yeng ke sem jong ki. Usachin kupa jong ini khulung ulah kam ba usadhu jong ka Kamakhya temple ulah debit ho lupa ya u ha ka jingle nyam ka ba ka laisngi ba ya u raja ansa khabyang ha ka yeng ka sem namar ka jingyam jong u ka dei ka ba shusha penyam om na ka jingpang ka jingstam.